India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ka Pakistan occupies Kashmir, ka Balasinsha da ka Pakistan, kelasaki ya ka wei na kijingyaki ka bajurtam ha ka history jongka ka badang sujashan. Ha ka ba ka Awami Action Committee, kala penlong ya ka jingyaki ki bajur ha ka leng jongka tekari ha ka singinengkong. Kate ka jingyaki ban khangdam ka balala, bandang ye peteng klem idon jengkermen bakan sangi nikut no. Kalawan ra ka jing e ka bakrau ha ka ba ka Pakistan kala lek pahara bat pha te lakam da kibor pahara bat kala perking ya ka jing penon kam ya internet nadu ka posting mit jong ka te ka jing ja khnang ban la ban te lakam ya ki jing ma ki bakrau ki ba ap ya kari laong ba ka Pakistan kala sakhi ki babun ki jing ya ki pajba nadu ki por ki sinam balale namar ka jing bombiang jong ka jinglong jingman ha ka te kari banadu balakem no sendon ya umentri rang ba du bariam ka te kari u Imran Khan uba kinong kershan jong u kila dawa ya ka sarkar Pakistan baki dei ban pelat nyo ya u na ka por sha ka por Henry hadu mentaru ma u lembat ka kuriam jong u kidang don ha ka ti jong ki bor ka an namar ki kambe tingka be an bat ki jing penon kam baklai ka pisa jong ka sarkar ha ka por ka jing yalam jong ute unong yalam ka Pakistan ha ki sinam balale